Ta sa sisin pat agini gisngi. Ngakwa igabangan ai biangi gktien ke jong play. Shafi baro ki baju snap bat ki baju sngaw. Ia gini ki jing hikai ki mangi ai hagini ki voice message. Ngatwai bo play un kerkhui pi u play un nangyarap ipi papinang laban syakri ba ayo trai. Baga jing im jong fi gandai ke jing im. Kaba ai tilot ia kaban buat yo Jesus Christ. Ngala keren chupang ke jinglong Synran. Ngala keren chupang ke dor jong ke jinglong Synran. Ngala keren ru haga jingi day bat ki Kyrdan jong ke jinglong Synran. Namar kumu Synran ngi day ban tip bahaga Bible kidan ki Kyrdan ki ba pher ki ba Synran uday bandan haga jingem. Ngabu de ki Kyrdan namar kidan ki Kyrdan ki ba kenjaman sim. Kiba laban ong no kide ki Kyrdan kiba ngim laban yai like naga jingem ki kelalong ki nongrim ki principles kumba ong haga ktin English kiba long ki nongrim yaga jingem ko jong ni bangin syakari utrai ngala keren haga voice message kabala dep kata gade haga voice message kaba arspa katar ngala keren syapang ki Kyrdan jong ka jinglong Synran bau Synran uday ubakloy ban syahikai. Pada lor jong kita ke nongrim ngalapan i ia ke jinglong jong ke jing sngorit ngalapan i ke jing sngorit kedai ke bau sya ia ke jing penbet ia ke jing sya sneng ia ke jing kedau ia ke jing duna bat ke jing bakla bat kabaar ngalapan i ha ke jing idai bat ke jing sya hikai bau dei bandan ke donot ke mensiam ke bakloy ban priang ia ke jing hikai ke learning spirit bangaong ha ke ktin English bat ngalapan i firu ba naga Bible ye ki brio jong play ki babon ke ktien ke jong try bagi de ki brio ki bakrau ki basha aga jing pen bet ki basha ya ga jing pen i but aga ju ko poro ki Synran ki de ki ba haba ki bot yo try but bagi shakri yo play ki de ki bakloy ban yo jing hikai na ki ki ba ki kendo aga jingem fi ngan shukran kan diat ye gane ba pide fin skot ho ye gane ke jing shisha ba Synran hi udan ki Kyrdan bagi Kyrdan ki mangala keren fi gede ki badan kam kata kata ka wei ki mangala keren khat du mana gani gede haga tu go voice ka ba arspa khat ar ngala keren chapang ba Synran ude u basngo tho sha ye ga ktien ka jong play u ba ga ktien ka jong play kam sim sakut tang ga kli jong u henre gede ga ba shongten rai haga dot not ba Synran ude u ba ngam jeli wa ga ktien ka jong play ba u tau Synran unde u ba yaine ban shakri yo try ngan keren mentagi sengi sashi sen pat ia gini ke jing hikai nganget kaneru gede ke Kyrdan ke ba ngam tip lang ala ne eman pendep lot ia gini ke jing hikai menta andre ngakwa ba lada kampat dep ru ngini let shiki wepat ke jing hikai ke bi de bat ke jinglong Synran fi lada pin pet ba aga Bible u ngayo inuk sana ke ktin ke jong play ba banga puli ki katu kan ni teligi no hagini ke sau gospel habau jisu khat ke Synran Baradian bau jisu ula khat igi Synran ki jao. Ngayo inda habau le yalam iki u yalam yiki Synran ki degi bambiang sudah. Petra sudah laga jong ke jinglong ka babakla. U Thomas sudah laga jong ke jinglong ka babakla. Wadu Judas sudah laga jinglong ka bamday. But pipuli naga Bible shibun ba ki Synran ki bau jit kadar ngot ki dan ala ki jong ki jinglong. Ki bamday haga jing shisha bakin long ki beri ki bajanai. Penmanu jisu ula khat iki bara bula khat iki adin bula tuai broshmet au lom jiki alep dang step ula jet iki ni Synran gi jaw bat ndabu khat iki teng teng ishe snol ngo kum nobo jisu uduai bat kum u blay u basnot ho lot ye ga no jong brio bau jet iki ni khat arngot ki Synran kata ga de ga penlengo inga haga nukuru kom jet iki khat arngot nama bina pe u Petras udan ga jinglong ga bamlong Pipet yo Thomas udan ke jinglong ka bamlang. Pipet yo Judas udan ke jinglong ka bamlang. Lesi ki wei ru ki dan lala ka jong ke jing bakla waru Philip. La pin puli ka Bible udan la ka jong ke jinglong udan ke limitation la ni ka ke jinglong ka ba udan ke jing bopot yo blai ke jingem. Pipet ki Synran baro ki dei ru ki bamda nang the start kambo na pring jong ki dei ki bamda don e ka da ke jinglong jingem ka ke background la ni ka baki mi ki san ki he na ka background ka ba biang. Henry Pio ibo Jisu ujiet pen ban kum yaki.
Kawai ka nongrim ka banga kwa ngan pentikanai fi menaga sngi ba bin sngoto. Balai bo jet igi Synran ki ba kibambiang ki ba duna ki ba lesi ki ba haka imlang sa lang kim da long fit. But nang ta de lesi ki digi brio ki ba ka pertegam da itu iki. Pen banu jisu ula jet iki. Balai jet iki ka ba ningkong udan ka jingkhat. Ka ba ar un ai ki ka jing ai ku mangalakren. But nga kwa nga ni tu ipi balay ujiet ikini nama uyo ika dan ke ika ba krawa po jonki. Henry wat lagi dan ke jing bakla. Nda haba kila yai bot. Yo Jesus Christ unsa hikaya ki. Ya kini ki Kyrdan na ni ki jinglong. Kumu Synran. But da kata ka jing yai kai bak ta ka jing yai bot. Kan pen kala dori ka jing im jonki. But kin sakala long ki nong yalam ki apostol hagawe kisngi. Na kata ka daw. Haba nga hikay ya ka jinglong Synran. Nga kwa ngan pen ipi ki Kyrdan jong ka jinglong Synran. Baga ba ningkong ka ba nga pen ika day Synran uday ubakloy ban siya hikay. Fi inda pilayat ya ka jing siya hikay. Ka penuan dori ka jing im jong fi. Kalau i ka jing duna ka jong fi. Kalau i ka jing long ki bomday. Kum ki priung idan ki jing kwa brai. Handa inda mangiyay bot utray. Suki-suki kinang hap na ka jing im. Suki-suki kinang do na ka jing im. Ka jing sarong. Suki-suki kinang do na ka jing im. Kamde ka ba ja shime. Kamde ka bang isulap man yung jing la ka shime. Ki jing sarong, ki jing sngo meng, ki jing sngo la, ki jing sngo biang nang tade. Ki jing kwa brai ki babon, ki jing kwa spa, ki jing kwa brai ka do. But ter kita ki jing long, ki kitien ki tulit, ki rukom im, ki jing bam la ban sya. But nang tade ki jing long, ka insecurity, let's say, dengan orang na kitien English, kata ka jing long bam shinganya la di, jing bam sngo scam, haka ega bo bleu la bo. Teng kini kidiki bangayo i, what iya ki brio ki bala poi, shidu shika kli, jong ka jing long nong yalam. Haba ki klempas kata ka discipleship la ni kata ka jing long Synran. Nda haba kata ka insecurity ka nang trekam iki. Teng kidang dani kata ka jingki jingmot. Namar, Synran ubam pat pas ka jing long Synran. Lada him job iya ka ni ka mga ong na kitien English ka insecurity. Lada him job iya kata ka jing long. Kaba haba nga ong kabalong insecure. Kaba mot kaba him sngo shania hala ka jong ka jing bu ka jong blay. Him sngo kikanaya la ka jong ka jing im. Him sngo shinganya ka ega bapidan. Pi tang shi o iya ki way baki kiyo. Pi tang shi iya ki way baki long. Pi tang shi ibo blay penan kami ki way. Pi ki jing mot ila de. Pi kataka de ka badan lagi Synran. Na pi pet baka dan lagi Synran. Kada do baki ya keli yo jisu nda bule iya ki tu ki way. Ki ya keli ki ong yo ni pa do ba me iya kum no long. U jisu ong blay pi keli u nga la da ka mot yo ubon sa hadu mga nawan ka ega badan kami pi. Kaba mot wat apreng ki Synran do ka dan ka insecurity kata ka jing bam sngo shnganya la di. Andrei hadian baki la bot. Hadian baki la ya. Hadian baki la yakindo yakindo aga jing em. Leng baga jing syai kai kila nang stan kila nang san kila nang sengoto baraga bakhat do jisun de kalabiang unsa kiyo no sibne unsa iki balu supelong iki apostol nakata ka daw nga kwa agani ga por bangan hikay pi nang ni nan beteng ni ga jing hikay lesi na sengoto nat man hikay gani na mga niyo iba ga jing shikri play agani ga patehi ngimday ban bot nang no tangin bot ni ki apostol tangin bot no Jesus Christ kata ka ga jing hikay lanang ibot iya kata ngani tu ipi ga jing shikri play jangi kan lang ba job fi da pipet ye gani gawai ka Kyrdan ka jong ka jinglang Synran ngan pen ipi na ka Synran ka baar le singan bu ka baar gani ka ponamar ngala de kren ya ka baningkong ka Kyrdan ba ka dai Synran udah bu kloben sai kai ka baar Synran udan gani ka baar Synran udan gani ka Kyrdan ka jong Synran ngan bu kumne wali so ni ngasai hapan penan kam kitien English kindat dengan sepen sai maka kitien English ka dan kitien ki balang shilling khat kum to tanggo ka kitien ka kan thop shibon ke jingmot Teng let's say pinum snowy mga penan kam kambon daga kitien English ki bangalaban kiar ya ki bangalaban kiar nganom keren but pinapulin nang ni ngan bu ni kitien Synran udan kani ka Kyrdan ga baar ba kata kadai uday bandan ke commitment fi haba nga bu daga kitien Synran uday bandan ke commitment habang ang ka commitment aga kitien English let's say ki banang English pisno tho kitien commitment Andre yakitu ki bam tip let's say ki bam sngot ho ini kitien let's say pim de sngot ho ba ai ki kitien commitment ka kan tho ba pedeng ar but likely ki jingmot aga kitien si ba ka kitien commitment ka kren chapang ka jing aitilot ka kren chapang ka jing aitilot ka commitment ka kren ru chapang ka jing kendo ka commitment ka kren ru chapang ka jing kut jingmot ka ba climb
Fi ladang kran be ke commitment bis ngot ho. Ke kentrop ye ke jing aitilot. Ke kentrop ye ke jing kut jing mat ke scam. Ke kentrop ru ia ke ke jing kendo ia la ke jong ke jing. Na ke ke dau ngakwa bangan pen ifi. Bau Synran. Ubala shim ia ke rai. Hadin bau jisu ula khat iki. Bala bakila shim ia ke rai. Ia ke ban buat yu try. Kaban ningkong Synran udah badan ke commitment. Lani kita ke jing aitilot. Ke jing kut jing mat ke beklan. Bal kita ke jing kendo ia la ke jong ke jing ban buat yu Jesus Christ. Fi kita ke jing long ke Kyrdan ke baar. Kabang ngakwa ngan kerani kini bakan long ke jing mentoy fi ke besnap. Namar kini ke jinglong kadai ke bang kuat ba ki brio ki besyakrio play ki dai bandan haga jing em ko jo ki lada pimdan kani ke jinglong ke commitment kani ke jing aitilot ke jing kut jing mut scam kani ke jing kendo ila ke jing em ban bot be you try ban bat scam ke jing e na kwa ngan ong fi ke ni ke por lada pimdan kani haga jing em ko jo fi ngala ban ong nda piat ban bot you try ke baning kong da bi bot you Jesus Christ Fini kendo yegenes ngap ha kabening kong fina buat yo Jesus Christ lesila nangan ong de kiwigi kintian ngapa lada pimut ban shakri yo blay kum ki Synran kabening kong e pin poy ga jaka ka ba pim sngot hus ngot haw kata ga de ga ba pim la kiar pin poy ga jaka ka ba pin lingo pin pula balai ngi kendo kumne balai ga ja kumne balai blay le kumne balai jubab gi jing dubai jonga lani balai jubab daga ni ga rukom balai ya la me nga hanto balai pelong nga kumne na kwa da kum to ka long pen banda kumne fi de ya ban bot yo try ban shakri yo blay fi ni kendo ye ga jing klumara ga jing mu jibrkhan ningkong e aga jing de jop hishimat baru blay namat na fi ya baru blay ga jing mu jong blay ga jing mu jangi kam ya dai Day na kita kedaw na pi shakri yo blake lada pi kwa akum to blay ule da kum to pi mut da kum to blay pendap da kum to na pi yat bat utrai lada pimdan kani ke commitment lani kani ke jing kendo la ke jing em lani ke jing kut jing mut ke scam pinumla satya ban yang scam ban bot yo try namar kayatin ko palat aga jing long brio jungi kata ga de bening ko ka baar na syukuran kham lengkat kan dia kata ka baar nda pimut shisha ban bot yo try nda pimut shisha ban long ki Synran ki jo try nga khwa ga nong fi wat let klat u jisu hikai bau Synran udai u bahab ban yakin du shibon ki test aga jing fi nda haba pi rung lengba ki lawarding jong ka jing ya lenti ga jong pi balu try nda fi rung ha ki lawarding jong ka jing yele persha na yem na sem na ki imlang salang na ki jing shakri blay na ki kam ki jam ki bangi tray na ki lek kawan mo na ki e baro agani ga patay nda fi jet ye ga ban bot yo Jesus Christ pin lap ka baning kong pin dan na pedang jing sha ile persha fin poy ga jaka jong ga lower ding jong ki test ki bobon pin sa marway lesing ala ban ong pin ye kendo ye ga ta ga loneliness ga jing em lani ga ta ga jing snow marway ga jing em bat ga jing snow marway ru ka de ka ba e palat ga jing em dan na pedang jong fi nda fi la ya pi kwa ban yo i ga jing khu re pi poy pen man ga jaka ga ba e pi kwa ban yo i bo blay on kar khu no fi ga kam ga jam re pi poy pen man ga jaka ka ba fi corded ga jing yo jing kal fi balay blay u hikai ga ni balay blay ya lam ga ni ha ga jing sham jong ga sham ba u blay unum penia da kumwe da kumwe baro ngi kendo na jo la dak ni klem pas ye gite sa ga jingem ni num long ki Synran ki jong try ki bishisha but day na ga daw la da fi ya be try pi ni kendo i ga jing klumara ga jing ma ka ba ar pi ni kendo i gite pindo jinkerman fin here na kwa ga nang fi kum Synran pi ni kendo ro ga jing kentio fini kendo ye ga jing kentio ye ga jing ra ye ga jing mo ye ga ta ga jing penan kam ko jong play teng pin yo ibo play un penan kam pi un ra kam che jrong but teng un pe pi le kum no pi pa ye ga ta ga jaka nga kwa ga no fi teng un yalam pi ga jaka ko pindan ka kabu ka lan hato pi le kum no fi dang ka kabu ka lan bo play la bra fi ga jaka ba pi pa ye ga jaka ga ba pi yo la ye ga ban penan kum no ka ye ga pi ong ma pi kan long ka ye ga pi kran ma pi kan long na pi pa ye hang ta kum no pi le haga no uru kam pi penan kam ge ikhtiar ga bo play la ip la da pi nang pi sen shar le di pim penan kam bakla fini play nang kan tv hare la pi penan kam bakla ge ikhtiar ga bo play ip fini ikan wan ge jim pen hare ge jim ga jofi na ka ta da u Synran u dei u ba shahi kai
ubadan ke Kyrdan ke baar gede ude bandan ke komitmen namar unya kan du iki tes unya kan du iki jing kelumar unya kan du iki jing hiar unya kan du iki jing du jing kemen unya kan du iki samar way unya kan du iki jing shaile persha unya kan du iki jing shakan tait unya kan du iki ai baro aga jing em lada dan kini ka banga ong pi ke tin English ka commitment ban bot yo try la setia bania chik nakata ka dawngan puli fina ka Bible ke gospel ke jong Lucas ke lanang ke bakindai lesing ini shimbek tangi kini kiktian ni namar ba nan puli be tangi kini hi namar ba kini kini kiktian ki bau jisu kurani ki Synran sngap u angum ne ha ke gospel ke jong Lucas ke lanang ke bakindai naga de khat ke bandri fu ar u jisu u yet hu hau nu brio u ba angko trying and boat yeme Resha inga bangan kublai shwa gi ba yim jonga fi u jisu ang ni ukran japang ka kata ka jing kendo eki kata ka jing ati lot ba kata ka jing kut jumar gi biskaman bod yu tra wangom ne u jisu jubab yu wang mjudan u brio haba ula bu yala ga ktia ga jing lor bat u bada kirtiang din u ba bit ye ga hima ga joblai mjudan u brio haba ula bu yala ga ktia ga jing lor uba da kirtiang da dien uba bet ye ke hima ga joblai kata ga de kirtien ga banga kwa ba penyo ga jing im chafi mjudan ubrio ubala mangan bu umni ang jisu mjudan ubrio ubala bu ile kirti ga jing lor kani ga kran japang nda fila bot yo jisu Christ fila dana ga linka kabalang ka jakatrei haga bahaba fila dana ga linka pi haban shim ya ka kunja linkor hakaban lur hagani ga linkha ga jotrai but u jisu ang mdanu brio u bakwa manong Synran haba ulabu ila ga kti gamat ula shimmi ga jinkit kle ban shimmi ga ni ga linkor ban ring ga ni ga jinglor balada u shamba ga ka shit palat isni lesi ga dan ga por ga ba usnop tai bo myo i ga jing sai so lesi u laban yo i ga dan daga wepat ga kam ga ba kham yo nong lesi yo ipat daga wepat ka bakhamdan ka me jing im jongo but hadin ga tau I no I tu ga jing lor I no tu ga link khashiteng ka Bible ka ngini gitien mjudan tau brio haba ulo bo ile ka ktie ga jing lor u ba kirtiang da den u ba bet ye ga hima ga joblai fika ni ga de kitien ka Ukraine ga Synran balada fil shimi ga rai ya ka ban bot yo Jesus Christ nda haba pila mut shishaban ya chikmat fi habdan kini ke commitment ke bang keren mentagisni balada ke long kumno ngala hiara ke linkha ke jong trai ngala shimmi ke kam ke jong blai ba wat la danga ye kendu ye ke jing shit ke sni na ye kendu ye ke jing kriat ye ke aerial slap ye jing ya den ti jong aban ya ye ni ke jakarep ke jong trai ke bang ke linkha ke jong trai nganum sange setia nganum give up ngan ya be chikmat nganum sange no ye ka bangan bot you try ngan ya chikmat ngan ya try ngan it you try do ka bakut kata ka de ke commitment lan ke jing IT lot ka ba Synran udan ke jing kut jing mot ka ba climb fi da fin puli na ga Bible u jisu na Ukraine ke jing lang Synran singan pin I fi gane na magani ke dan kam ba ya ka bangala krench bang tu ka dor jung ka jing lang Synran na ka gospel ka jong Lucas pipuli na ka gospel ka jong Lucas kala nang ka khat saw no khat ba arfusan mala de puli gani ngam puli show nda open kot ya gani u jisu ang kumni ka khat ka balai pulai singap ngan puli kala nang ka khat saw jong Lucas ka khat ka balai pulai wang kum taru uno ubanafi ubam nyau do no yaki aka baro ki baudan umla banlong u Synran jonga fi kani ghtien ga baang kumtaru ununo ubanafi ubam nyau do no yeki aka baro ki baudan umla banlong u Synran jonga fi deina ga daw nga saong fi ba ni hab ban snot ho ni ghtien commitment ka kan thop ya ganero bau Synran udan udai bada kucing mat uba kendo uba nyaudu yeki eki baro ki baudan teng fingi dan sibon ki eki bamento ay gajim are kita gi penwet yang inda bangi buat yu try ngidan sibon ki jingkit kle ngidan sibon ki eki bangi le ngidan sibon ki jingyo anong ngidan sibon ki eki bangi hapban ki bangim la ki ara gajim andre inda habau try udan gajing khat barhatian bangi la ko ngu itu gajing khat
nga kwa nga nong fiu jisu ang piap na kenya ga dor nama balai piap shim mi ga rai ga scam ba ga ta ga rai ga scam ga banga ong mga ga commitment ban le you ba ni hab ban nyau do ye ki e bro ki bangi don but lum da kum tangi num long ki Synran ki jong trai fi lada ngan kren kindia ti ga long jing shai fi ba le bo jisu u demand lani ukwa adu kat ne yo Synran nama balai ngani thu e pi lada pin pet ye ga nong rim u blai de u balong tang siliang u dawa nangi ndi blai bu shup ha ngi be nang bu u trai ya ba nyau do lo ki bro hare ka wei ga banga kwa ngani thu e pi ka banga yu I na ga jinglong Synran ga dei bangi te man yu I nuksa no Jesus Christ u jisu bi ula ko ngu yu blai but ula I no ia ga beneng ula nyaudu ula kendo lot eke bro mdai tang baun I ia ga buram jong ga beneng henry ban kendo or ban yap lot na ga benta jingi ban shashi tom ha ga rukom ka ba kotit ka ba ja buram tam ka ba la nyau sang tam la nyau ben tam u sha ia ga ta ka ba mot ula kendo lot ga jingem ha ba shim ingi kum gi Synran gi jong trai but dai ne ka da u kwa gi Synran bakin snot hu i ga dor ka ba jisu ula kendo lot eke bro ula IT ga ban thiet ingi ban pelangi ki khon gi jao mana dien bangi la klalang ki Synran gi jong trai tongin tip mangiru ngi de ban yo I ba bangi buat yo trai ngiru ngi de ban don ki kat tu kat ni ki bangi de ban kinya ga jingem ya ka bangi de ban nyau du no iki khnang bangi la ban long ki Synran gi jong trai don na pleng jong fi ne na singa shipin I dia te fi kidan ki ek ba pi haban pi snotanat palat iki kami yang kamsem pi snotanat palat iki kamba pi ne be jipang ka yap ka im ka pang ka kro pi be palat iki kawai ka dawai kita ki de ki badan ka ma ga jing de yang sam ngamlong extreme ka ta Hendrik ngayo I badan kidan kini kiba nda ba pile be palat nda ba pile be palat ngang sai lap iki ni ko bai nda ba pi be ma pi ki wei ru ki be fi nda ba ma pi ru pi let bun sen chi ki tu ki kam khawai ki ru kin sa khat ni pi ki jing khawai ba ki lap me dang ta pim lai por shi shumal la ga sngi ka khawai shumal la ga tayau ka yap ri shumal la ga tayau ka let be ba pang but hang ta pin salap ba ni dan chi bon ki ki ba penwet yengi wat la dau bleu la pen yemi ngi tep ba ka dai ngi ban shekeri you try andre nda ba ki la bon palat kini piklam sno tho ba ki wet nakata ka dau ka bible kam long extreme andre ka kwa ingi bagi day bandan kini ka commitment kata ka jingkut jingmot ka ba scam ban le you bala da ki don makna ki ingi de bandan ka jing start kum no ban le bagi num bon kong ki baro andre bagi day ban not ban kendo ki baro knang bangi la ban bot you try klam jing penwet Fidene ka takadaw nga kuwangan panifiya ka nigupar. But what ka buram ru piya bando? Kani ka ba ang kendo baro kaday nga kuwangan ka na fi ba Synran ru ba do what ka buram briyo ro. Da fi mut ban shakri yu blay walit mut ba bin shakri yu blay rin kat ba pi perkat ka buram briyo. Ka buram briyo fi ka day ka wain na ki basniyo palak ka jing yait nanti. Teng ni snow bangi deban mo teng ni yo buram lagi bayu mesem ni yo buram lagi marjan marpa ni yo buram lagi imlang salang bangi ni be bangi la iga bani wat bangi la iga bani leng ni yo buram lagi mo lagi jaga baro bangi le ban ngani thui fi teng dan ki betrei wat iga kamru adu bala palat ngakwa ngani thui fi no ba palat kam de no play nga kwanga nong fi ni go por nda haba pi yo buram na ke ege pi le pi snow enjoy ta pi snow to nat de ta bagi bri ang ani kini gi bala ban be bagi ni gi bala ban ya rap bagi bala ban le nga kwa ba pinum snow wali bat ege ta go buram pila adana go buram bat nda pila adana go buram ka buram bri ka pen thut ba pin long gi Synran la da pi mut ban shakri you play pi ban kendo wat ege ta go buram bri ban jet you try ngayo I ngane fi ka kawai ka bang santanat bangan kran dengan kran cha ka bakham jelio fi ba Synran uday badan ka commitment fi ka commitment ka dai ka ba Synran u haban kendo u haban aitilot ila deban bot you try but nga kwak ngan pen fi ka buram brio ka spa ka pawro wat ka spa ka pawro ka pen wet ngi bangin shakri you play
ngam kren mangan ong if fin bread lot iga spa ga po em han like what ga spa ga po la de phim nang ban pet ba ka pen thot if you fin bot you try teng teng ila she be ki kam kamai ka chi ki ba teng teng ila byang de ga bam ga di yeng ila byang ga ki thon ki ti ga la byang teng teng ga la byang lot na jino hering im pat hon ni ga ta play la khat ni bangin bot you try bangin shakri you play hering im hon ni ga ta ngi be ga ta bangi le ka ba tambala ka kam ko jo play but nda bangi la light por ni sa le jing seng nda bangi la light por ni sa le ndre na ka banta ka tu ka kam ka ba pi ken ba ka de ga ba don kam pi i lo dik ek e baro pi le dan ki priu ki banga yo i ki ba nda mot ban le chi ga jing shikri ki snow pang snow nyun men ki dan ga jing snow bu ki ong ni snow ba yong kle ng snow shi tom ndre na ka banta ka kam la jo kaba ki train ka kam ba ki lek ki kam ba yung basam naga bata ka tapat ki de shimba ka dei ka balong important but dai ka daw ki kinyano i ka jing snow pang ka jing snow wet baro ban let chi ki kam ka do nga khwang na ngi pi de thau ba sunran u de badan ka door ka barem ha ka ba hap and seal but nang ta de u hap ye ka bandan ka ni ka commitment u hap an kendo ye ka buram brio u hap an kendo lo iki nga tuwai men ta ki sngi ba ka ni ka jinkren jonga kanum pen thot de fin break an yalam pi shaga jinglang sunran ka bi shau ji sukran ka ba khorde lebih pulih uji sukran Jepang ke tu ke jinglang senran ukuran wat man tap yu kupai ke kemer umsha wat man fi ke jingmut jong ke tu ke dai mangi hap man bu ni kong yu blai ngala pen shan shikman re menta na ba bang kren ke kerdan jong senran ude badan ke ni ke jingkut jingmut udan ke ta ke jing IT lot udan ke ta ke ma ke ta ke jing kendo iki fi ngayo iba wat yela ke jong ke jing em ngi hap an kendo uji su ang ne ha ke gospel ke jong Lucas ke nang ke khat sao lebih pulih ke khat ke ba arpun ri wang undaula dep kren ni ke ba kendo iki wang ko ne ho bat yela ke jong ke jing emru umla balang sunra jing ke u hap ban isi wat yela ke jong ke jing emru kini ke ba isi yela ke jong ke jing em ko ba pim wat ye ke ba ke pen sngot nat yela de re pi wat ye ke ban pen sngo ba hayo trai nga se sngot nat ye ke khat na ke tin ke jong play singa kin mau ni ke por ka bangarang keren ba u apsu pola bu tho igni u ang igni giktin ngan pen i fi gni ke khat ba kani ke ktien fi ke de ke banga nga se sngot nat ke ta de ne shiti shi ke absas kalanang ko ba san ke khat ke shipau ke shiti shi ke absas kalanang ko ba san ke khat ke shipau le signi ke ktien ke de ke kut jingmat ke de yo sunran ye fi ke ba yo sngo men si pe ke khat bi shipau ong ne da ka ba tunjo ka ei ka ba pen sngo ba yo trai la da finang tang ni ke ktien nganot banong kalai rap fi hashibon ki aka hagajing shakri ge jong fi ba finang ki sunran jong trai la da pida tinju ye ka ei ka ba pile ba ka pen sngo ba ne em yo play ka ta ge ktien kan ye rap fi ba fin yo sngo ye ga sur ge jong mun sim ko jong play u ba kta shi ge jing tip lam jong fi ba fin sngot ho la ka ni ka bangale ka dei ka ba pen sngo ba ne em yo play u sunran u dei banda tinju ba ka ei ka ba ule ka ei ka ba rai ka dei ne em ka ba pen sngo ba yo play nda file kumta finyo jing hikai pin sngo tho ru ye ga sur ke jong play shi ga do not ke jong fi namala da fi tinju ba ba ka ei ka ba ki le ka ba file ka pen sngo ba yo play finyo i ka ta ga ktien kan a jing start ye ga jing em ka jong fi da ka ba tinju ong of so paul ba ka ei ka ba ngile ka pen sngo ba ne em yo trai la da ka dei shubu la da file chi yin ya breu da tinju ba ka pen sngo ba ne em yo play de village ke yin khawai ke pen sngo ba ne mi play de village ke picnic shi ke jing sngo ba shi yau sha hat shi ki mo shi ke jing sngo ba per thei ke pen sngo ba ne mi fi de fi be pala shi ki kamla jong ke business ke tre ke ta ha to ke pen sngo ba ne mi play na da fi be shi ke jing seng palat ru ha to ke pen sngo ba ne mi play da tinjo mdei tangata ke e ke ba pile ke jing emru da tinjo bala dangi tinjo ke e ke ba pen sngo ba yo play pin lap baro kan wan be ke jing hikai no mun sim jong play kadan ke bo play open with ye ga donot kadan ke jing pen ram me ke jing tip lam bal la da ke pen ram me ke jing tip lam nda ha ba pila ten jo ba la da ke pen ram ga kwa ba pin kin ta ye ga ta bat le e ga ba ga donot jong fi kam pen ram fin yo i u play un hikai fi na ga ta ke ten
Tongan pen i fia gani ga por ye gani ga jinglang ka jong Synran ba udan ka commitment ka jing kut jing mot ka ba scam ude ba IT lot na ka benta ukan ran. Fi nga puli ye gani na ki kam jagi apostle kum ka nuksa nga pen i fi mina ga sngi. Na gani ga Bible ka taga day na ki kam jagi apostle ka lanang ka ba arpho pen ngan puli fi na ka lanang ka ba arpho lesi la da pin puli gani ka lanang ka ba arpho nga sngot nat ba hang ni wa so pol wa hapan mi ila da pin pulin na ba arpo ka khan nyo ko na militas habola phasha Ephesus ula khat ha u ye kitmen besan jong bala kani ga diga por ga wa so pol shime ga rai ya ga ban mi no na kani ga jaka ban let che ga we pat ga jing shikri la ne ban let che ga we pat ga mission field ga jo ban da bu mut ban let bi pat shaka we pat ga jaka u khat igin nong yalam ki alam but Ukraine ni ki ba ushakri utra de jing sngret de jing jauman de jing tenjo ma de ki jing ma ki jing e ki bo yekendo but wang the people ki khat bar fu ar nga snot nat ba ki ni yegni gal nang bo ong ne min ta ti hakmi nga nga le no balakum ha ga min sim shi Jerusalem ngam da tep ye ki e ki ru ki ban jay nga hanta ka ba mot bo ni ubrio ula de ula don pa ga jaka kabo yo i bakin sadan ki jing e ag jing em jo henry fi yo i gani ktien kabo penan ka mang ni khat ba arfu sa wang kom ne min sem bo khoi ro u da plasha yanga baka wei ka shnang u da ong baki jing khom baki jing shitom ki ap yanga uni de Synran fi wa so pol de Synran of shisha jong Jesus Christ wang min sem da min sem bo khoi Mde saitan, mde ki brio, de men simbo khoi u bala dep it ulu pau. Baka wei ka shnang, u da ong, baka jing khom baka jing shitom ki ap yo. Singap hau ong kum no, kum Synran u jong Jesus Christ ong kum ne de khat bar sao. Henry nga kendo yala ka jing yam. Bat ngam nyau kor shu yaka. Bakum tangan yo pendep no iga jing pet jonga. Bat iga taka kamu blay ka bangala yo no try Jesus. Ya kaban play ya ga gospel ka jing ai a blay. Fika ta kadai ka commitment lani ka taga jing ai tilot ka jing kut jing mat ka scam ka jong no brio ka balong ka nuksa ka ba krawi ka jing shakri blay. Nga ma pini shakri blay nama bangi yo ibo blay un kan khu ni nama bangi yo ibo blay un kan tiwi ni nama bangi yo ibo blay un pelat ni ka jing pang nama bangi yo ibo blay un pelong mo un pelat ni ka jing e ni shakri blay kum ta henry lada kan ja ayu yangi balada men sim jo blay upen ilu pa yangi but nda bangi shakri you try nang ni shakman kindan ki jing khom kindan ki jing shitom kindan ki jing yap kindan ki jing le kindan ki jing sha persha ngani thoi pi kum no vin shakri you try andre ai ngo you play bagani ga nuksa ka ba wa so pol udan kum Synran u ba shisha jong Jesus Christ u de tho shai wa ngada so tho ba play Ukraine ngada men sim ko but day na ta daw ngam shakti ang ngadan gani ko bai na mga lak hindu ida ga jong ga jingem fi ha ka ktining ne juang ha ka ktining ne juang mdan ka wai ru da people in the khat bar sa ha ka ktin ka sik ong hindu la ga jong ga jingem ka dan jinge day yang ta kan dia rei ka ba day ba ha ga day na ka ktin English uang ne ktin English uang none of these things move me mdan ka wairu na kini ka balaban pen ki fi Synran uday ubam shapen ki da ka eke e ga jingem nama udan ka commitment fi nakata ka daw wali sin e pedan kami ni kiten ka commitment ngalapan i fi ga jingmot jongka ngan chukren bai kum ta ga ni ka por fi Synran udan ka commitment what ki jing ja ki basni u kinom lapan ki e ga jingem ga jaw nama uday brio ubala IT lot ubala kendo lot ela ga jong ga jingem uba don ga jing khat ka ba kraw uba snot ho kum no ye ga bania ya ga lenti ka ba shisha ba blai but ngan pen i fi sa ka wairu ga ni ga por na yo i bo nu brio ulang ka nuksa ga ba kraw ga jingem ga jing fi bin pulena ga ni ga nang ka ba arpo wai sak wai de ga jing ja ka ba snot na ka ba la ngan ong hakini gi sni ni hab ban yo snow ye ga ni ga jing hikai jong ka jing lang Synran ga ba shisha ni hab ban yo snow kum ye ga ni ga jing hikai baleng ong kum ta na man ni e ma gi sni gi ba e ni ma gi sni gi ba ngim de shu ta man shakri blai ta na mar bangi kendo problem yeng ba bangi kendo ye ga ma dan gi brio ba bot yo try ta slap ro pen pep jing seng ta nga me kren
Gi batang namar bambiang ke parking ru gi pep jing seng la ni kim le jing seng show. Ya kata ngam keren ni kata. Gi batang ke parking ru ke penduk jing seng ni kata na nong bet da perkhat ba fimpat kot che jing lang Synran ke besisha. Snap ngan pen view Synran ke besisha ge ni ke pot. Fina pudi wa support ngas ngat ni no brio nama udan ke jing lang jing em udan ke commitment ke beklan. Pengen puli na gi kam je apostle na ko ba arhuwe. Kin puli na ge khat ke beshipo ko ang gi ni kiten. Dia habang ilayay sa hang tabuns ni. Lawan hiya na Judea uway nong yatulupa ubakiteng uagabas. Lawan hiya na Juda uway nong yatulupa ubakiteng uagabas. Nong yatulupa ualule kumno. Anda ulawan hangi ulashim ya upanpo jong Paul ubel utu upanpo. Ushim ya upanpo jong Paul ukom ya lagi jong kikti berkejat beruang. Kumni uang mensim bakhoy. Yau ta ubriu ubade try kini panpo. Kita ki Jew kini kumni Jerusalem. Kini aino hakikti ki gentle. Singapa uta kata ke prophecy, kata ke ketien ke besyai kedan nau ni agabas o prophet. Bau mensim bakhoy joble uang. Shim do asun do bel la ni do panpo jong asul po luang u khomi la di bu ang kumni an khomi o pol uba nda bulek ki jiu kini aino ag gentle but kini khom kini pani abruyo ndapi pule ya gani ban mangi baro abangi yo smokat ya gani nda habangim dan ke jingkut jingmot ke baklan ban bot yo try wat ki para banget ru kini ong ngi nailek nama balai ngin ong kum ngin ong MP trau don kam pi ang ni pin cita jap sha pin yam le kum no hang ni nak ta daw ngi don chibon gi jingmot pi gi jingmot jong gi brio gi jingmot jong play ge pair hari pi lap ba uni u brio wa su pol u don gi jingmot jong play nama balai uni u brio u dei Synran u badon kan gi jingkot jingmot ge scam u ong gi ni gi tin snga ba ndaw la yo gi ni gi prophecy ge belong ngan ong kum ni ge belong persya ge jingkwa jong gi bobon kalau persya ge jingkwa ko jong su pol kalau ke ke penting berpensi benda yang ini singi la du makro hendai pi puli na gini ke Bible ko ong ni agar khat ke bakadar wa supol wa gini ke ten wong tim minba kila yo snow ye kini ki eru mangi bat kita ki besyangsa angta ngila ye kerpat yo pol ba un omlet ki se Jerusalem fi ki brio jong play ki Synran ringkat bat ki banget gini ke pon ki yo gini ke prophecy ki ka Bible ko ong singaba ko ong kila ya ong yu kila ya kerpat kamot kila ya kerpat kila ya duai benong nai lek se Jerusalem ba melatip la dep ai pa blay kamot kiarno bandengi no kani de jingpen pau jong try ta kadau kiarno blay men lechita namar habo play la pen pau kamot kwa ba men lai review io absolut udan ke commitment udan ke jing kendo ila ke jong ke jingem nal ta kadang so ong Synran de bekendo ila di wong no video wong hag de khat ke khat lai wong no u pol ula yeto pin lei de ke bayam ba de ke pen pat ye ke do nut jonga namar ngang ala kloy katakan ke de ketien ke bang sngotunan namar ngang ala kloy om tang ban syakum hendrai ban yap ru ha Jerusalem na ke benta ke keteng utrai Jesu ti haba ko ngu ngila kenno de ke boong ye ke man ke jong utrai onle fi ngakwa ba pin haba pi pule gani what you ro yo pol what you ani ka pol tam dan show dan brio be ong gumta ken mau ni de ke shakri ke jong utrai ni ema ki sngi ki bangi hapan long gumta menta kala jan poi ko por ke bangi hap ag persecution lani ke ke jing pin shitom ben banginum yo ban le jin sen baladangi yalap ngin syakap ladangi yang ban play you trying in chastrik ngin poi shige jeka ka bangin poi ke somon wana ke kot bangin se poi ke por ke bangin hap ye ke bangin hap ban rai kum nungin le ngin shakri ngin pep bat ni khwa ngan ong fi ladangi mi kai kloy ke brio ye gini ki ngin poi ke jeka ka be namar la slam ngin spoil ke true gospel
ia ga gospel ga beshisha da ga bangila hikai palat igi brio ba kita ki ba mongi sek kot igi tu ga gospel ga jong uyanis kal nang ga beshipo ga khal beshipo bu jisu ang unong tu mon taman tu riban peniap ban penjat ndre nga ngalawan ban ai ki ga jing im ga bekar hai bat ni da mut ban hikai igi brio ga jing im ga bekar hai ban shiele kar hai ban shiele sahu sai ban shia biang what let's not hope bakla what let misinterpret ig ktien ge jong blay what let pen kala bakla ig ktien ge jong blay ken mau jisu u ong shai haga pertei pinio ig jinjar hare to long slur pinga ngala job ig pertei ken mau ig ktien english kong haga pertei pinio ge tribulation ka ba mut ge jinjar but dena ge da u abso pol u snot ho in ig ktien ge jong jisu christ u de tip shai ba what la da ka wan no men sim jong blay what la da ka meet no prophet ye ga ni ga bon se shak home Jerusalem o absu pol wang balay de ga ba yam people no see nga habang nga ngala don ka rai nga don ka commitment ngala dep rai ngala kloy om tang ban shak home lani ban shak shitom henry wat ban yapru ha Jerusalem na ka benta ka kerteng ka jong try jisu blay wat ko mi kita gi brio ki ba kloy ban kendo i ga buram brio ki ba ban kendo i ga ba mat ya snosi mano tang ba pila ban sno bahayo blay nga kwa ba kan poy shata ha gini gisni bangi day ban not ban yang ya ga ban ya chkhmat ban shagri trafi ka jinglong stan kam de ga adjust. Kam dero ko compromise. Ke jinglong Synran ke bishisha ka de ko bot you try. What la da ga put happy job buram. What la da ke brio ke laban kren ben fi. Wala da ga de bi samar way. Wala da ga de bi mio e ga ji tap kuti ne ke brio fi. Hare fi yo ban tang ke ji ke dokti. Ndre pen ban pi le dan ke commitment pi de jet ye ga ban yat ban bot ban rai ban shakri tra. Teng what ke family kan support ye fi. Teng what ke bejan fi kan tai ye fi ndre pi de ban no mele persha ban yang ban iet iki ban job lagi jing tuai namar pide ki Synran ki bala shimi garai ye kaban bot you try hadu ko bukut nganget ini ki jing hikai kan ker khui pi ngan duai fi hagini ki sngi ku try de ga donot baro ngawan khmat jaminga aingu ime try namanga tip ablay be it jonga melang blay be kraw palat mela hikai ngi ki tien ki jame mela penlong ngi ken jisu be it bangin nang ku try ye kaban snot ho ye ki jing long Synran ban ngai ngu ime ba mabu ngi ke Kyrdan ge ba kham he ban ye gi be pat ki Kyrdan ha ge jing shekri blai ke Kyrdan ge bangi dan ken try ge de bangi dang ke ba klo ban shahi kai ba ke Kyrdan ge ba ar ge bangala hikai ne gen try ke de ke Kyrdan ge ba Synran ude ban dan ke commitment try nge dang et oblai ke ne ge jing hikai meta ge sngi kan ya rap ge brio bangin yang hadu ge ba kot wara pedeng jong ge jing le ki bopon try ngi ailot sheme ge buram ha ke Kyrdan ge dong jisu ban nasran ni duai Amen. Doblen kur khui fi. God bless you.